Hakane ke jan mit ba menta nakwa ban pasat biang sepi ki pajba khamtam kitu ki ba dei ki nong bu tu Jesus Christ ki bangai Jesus Christ ki bangai ya ka jing yap jong Jesus Christ ba ki jing bi pat tu Jesus Christ uba long nong pen im jongi bat unong pen im jong kita ki ba trang ke jing pen im ke jing lai im na ka jing yap ka bo bam jukut ndala lek no na ka slap perthai te ho le se ngam long tau ba bit ban pensyai bat uba la ban ai kata ke jing pensyai ka ba hadu kata ka ba phi phin su thu ba phi phin sempang rai ka men sim jonga ka pha bangan le kata bat ngai kham hi ba ka ne ke jing tho ka ba don hang ne ka de ke jing tho ka ba la prasad sim doble ya kita ki senran jong Jesus Christ ki ba hakapor bo wan long briu sene perthai ula pensyai ula hikai syaki te ben riu baro ba kene ke jing hikai jong u kan rung haka do nu jong ki briu ki ba don kamon ban bot yu te kene ke jing hikai Jesus Christ kabadon haka gospel jong Matius lenong besan kat khot khat lai ter kine ke kentin hang ne Jesus Christ lo kran lo pensyai ulo hikai seginong but ki jong u ba phi ki nong but phi ki bangai janga phinlong kum kamlu phinlong kum ki jing sai se ka perthai te bat balai ngas ngodai ban pulai kene ke khot kabadon hang ne namar balai namar ba kat kum ba kalong menta hak jing pai ki jonga ki Kristan ki badai kita ki nong but jong Jesus Christ ki bangai jo Jesus Christ handrai ha ba khaddu hak jaka ba kin long kinong pen sapriang ya ka khubor ba jong Jesus Christ bakin hikai ya ki briu bakin ya hagalenti kabala hikai ya ki dagane ka kentin kabala tho hapo jongane ka kot ba henrai kilong penban kita kiba ya don liang kiba penksan iwei penrem para bangai kiba hajeka ba kin hikai kin khot kin yower kita ki bom perngai Jesus Christ henrai ki penrem ki penksan ya laga jong gonong rim te hang ne ngadon kane ket khot hang ne kabangan ngapungan pule menta bat ka wei pede bangan pi bakadon kam ka jing terli baro ki bangai Jesus Christ kin long bi terli nang ban la ban kring ye kim sim ki bakodor ki bompat ngai Jesus Christ namar lada mangi ngia shun para mangi ngia le para mangi hab khadu long ku banginang penbun ya ki basniu bat ngidang pha ya ki para mensim syakadujok jika pun ngin kring bakin yo ya jing mut jing perkhat babha bakin ya perkhat lang para briu nreng hikai penban ban isun para briu te kene gat khot angne kong phi long kamlu ka perthai te la da kata kamlu kala blat da ei on pen bha padeka Yesu hne ong phi long kamlu wai nuksa bal phi long kamlu namar kamlu kalong ka wei ka ba ai nuksa la da shet jing shet la da klem kamlu kalong ka bablat ndon jing ma te na kata daw la da kata kamlu kala blat no haban subrat haban su yu no kejat kibriu
Rei tang ban bret no sebar bat ban yu hapo kijat kibreu. Teko mut ne Yusu anu saba ngi ki nong bu chung ngi de ban long ko mumlu bat ladangi lablat no kamut ngim long dore Yesu kamut yangi na du na ne perthai la habret no haban sya ban yu ban keren beng da kita ki bom pat ngai Yesus Kris te ku ai nuk saro ne phi long ke jingshai phi long ke jingshai ka perthai amla ban buri ya kasnong ya kabalabu halor ulum kabumut kita ginong bu jong Jesus Christ phi ki bengai Jesus Christ ginlong ke jingshai kabala dangidon hang no ru kita ki breu kinyo i yang i kinyo i kata jingshai jong i namar ki kimpat don jingshai kidum tenre habang ngi don long kumba kasnong kaba yo i ya ka jingshai kebron halor jerong ulum te ko mut ngi Kristan ngilong kita ki jingshai ban thaban nagbanta jong kita ki bedum bat makiru kinlong lang kum ki jingshai anda habakila tip bat but ya nuksa ke jongi te hang ne de ong kum ne lemne kim ju thang ye sharak bat bu ye ka hapo kesang rei hakading pening sharak te ke pensai ye borok ki bahaging kabumut ngi ki Kristan nginlong kita ki Kristan ki ba mi sakmat ban ai jing sai om ba ngin ri la des kendong nrei nginlong kum katak syarak ka bebu halor jerong tuding pening syarak te nrei kat kum bagalong menta yoi babun ki Kristan kiri kile ban buri yelade ban long ke jing sai nak betagi wei kim nut ban karan ni jing sisa ki khawput ki simbai ba ngalasai labiang ngalangai labiang dan kam ban hikai lem seki wei te kene khot ka ba khanriu to pensai kum tai ke jing sai jong phi hakmat ki briu bakin yo i ke jing le babha jong phi bat yo ye ro ru yok pa jong phi ubaha ki beneng hang ne la hikai yang ki Kristan uji su la hikai kita ginong bu chungu ba phin long to pensai phin long kum jing sai to pensai sekene ke perthai se kita ki bom pat ithu e o ba to ai ba kata ke jing sai ke jong phi bat ke jing le ba baha ke jong phi kin yo i bat bakin yo ero yok pa ba beneng kabumut ngin pen i ke jing le ba baha ngin le sbun ye ke beduk ngin le sbun ye ke berit ngin ya rap mar kaliang tidak kata ke jing le ba baha kabumut long kumbangi kring ye kita ki bompat ngai Jesus Christ ki badang don hab deng jing dom te lem dang ipen i ke jing le babha kamut tang ke jing kren tang ke jing kam bangi dei kita ki nong bu Jesus Christ kam long ka babha te ladang ilai le ye ki kam babha ki lai i hab khadu ki ru kin sero doble pa bah beneng te balai ngai rawan rai kini khot hang ne kalong namar bah bang apai kini ki juk kisngi bementa ngi ki Kristan ngi yele para Kristan para nong bu tu Jesus Christ tang namar ba pher ka kan hun balang ha ba khadu ki ong ba katai kamdei ka kan hun jong kamdei ka balang ka ban la ban pen poi se beneng katai gawe ka kan hun kamdei ka bala ban pen poi se beneng
kingai ha kata ka jingai ka balong bai ka jonga ka dei ba bahatam ka jong ki wai ka dei ba sniu hajika bikin long ka jing sai ya ki bedum kimut penlip penban kimut ya pen sniu dur penban ye syo para jing sai hab khadu khnang ban kala jing dum na kata kadau non ra ya kene bangi Kristan wat nom penya pher ya ka balang namar baka balang kamdai kabala ban penpoi ya phi sebeneng kabalang kan nomla ban penpoi ya phi sebeneng nada philale ke pop philale bakla phimla ban poi beneng tang namar ba phidon hakata kabalang hakatei kabalang dai ke jingle ke jong phi bar ke jing ko ngu jong phi ya ka tin jing hikai jong Jesus Christ kabala tho hakane Bible bad ya bro ke jing tho ba khu nadu ka testament berim adu testament thmai namar ka ne kalong kata ki kantin bala prasad musim do boleh bala wan ra khnang ye kanel dei namar bo i jingi khut ben reu baleng ba ju kane ngila ben tip bangi long ki ai bangi long ki bakum no bangi la ben kala bumut bangi la ben bai jong jing em te kane ka khot ka ba na kwa pen i sepi ki perlok ki pajba ki balong Kristan baton nadu nang ne kiar nakata ka jing ya paj para Kristan tolong kita kiba amin sim lada kidai ki batlot ki jing long Kristan ju ki kidang long batlot tunang pensai to yerap ban penhikai lamiki henry wat ong wat beng wat keno namar hang ne ujisu la ong hang ne tintin la hikai hang ne naga gospel jung Lukas kalenong kaba khandai kadkhot kaba sau khandai ter ubom yele bat ngi ulong hakliang jungi te kadkhot ba sau khandai hane uyonis tew le thu barlo ong ko kanrat ngile i ye wei ubobe no ye kiksu hakakarteng jongme te ngile ye adong ye u naba ye but lembat ngi hanre ujisu la ong hao wat adong shu naba uta ubom ye persya yengi ulong hakliang jongi pios ngo hangne ba uyonis sunran jing jisu ulai ban ong yolo jong kanrat ko nong hikai ko kanrat donu wei ubreu ubobe no ye kiksu jaga karteng jong me te ngilai adong ye u naba uklem ye but lang bat ngi uklem ye le rengkat lang bat ngi henrai jisu lo ong wat adong shu naba uta ubom persya yengi ulong hagaliang jongi tang ne ki Kristan ki de bersutu bo jisu uklem berpenrem yota ubo penkhia ubo beksu jaga kerteng jogo nama lo sutu bo uta ubo beksu jaga kerteng jogo wat lada hapdeng bo umdon bat u henrai udon ga jingai bau jisu de blai udon bor jisu de uta u blai udon bor ubala ban be iksu bala ban khia ik papang namar ulai sngo ya ka khubor ulai i kamba jong u na kata kada ulai yai la jong lenti ban per sepriang ban kring ye gibriu ban wan segaliang jong Jesus Christ henrai ne kumyonis udon hiam ke Jesus ngau namar ba u ta ubriu pen khia keteng Jesus Christ mar ha jing long briu udon be kita ke Jesus ngau try Jesus Christ bat kwa bagi wei kin pen khia keteng jong Jesus Christ namar bor ke jing long briu kalong ba kadon be kita ke Jesus ngau liang ke jing bom kwa la de kile ik bo ba henrai la de pi pen pau ye kata ke kan hun te mo ki kwa bi ban khang lat re Jesus Christ ong kum no ne u ong wat adong shu ye u wat adong shu ye ki na ba kita ki bom ye le persya ki bom persya yengi ki long hagaliang jongi tang ne Jesus Christ ula de pen ula de do sai ula de
ula dep ong ba ka badon kam hi kalong ba to ngai hau Yesus Kristus pen sapriang ya ko khobor ba Yesus Kristus pen kala bumut ye gibriu ye ha ka teng jung Yesus Kristus to kring ye ki saka nagajing dom saka jing sai khot ye kita gi bom patip ye Yesus Kristus bodai blai bodai nong pen im wat yele para mengi wat yele para Kristen para nong bud Yesus Kristus baro kin hun balang cisin bagi ngai yo Yesus Kristus yo blai pa blai khun blai musim khui kita gede Kristen bat kajing long Kristen ka bapura ka batikna ba ka bala ben poi ben yo e kata kajing umum cugut de tang kita hi ki Kristen ki ba le ya ka kam bat ki ba ngai ya kajing tho ki ba le kat kum kajing tho ha ka Bible namar balai ba ladangi long ki Kristen ladangi mle ya ka kam ladangi pule ya ka Bible ladangi ngai ya Yesus Kristus ladangi sulong tangkanam ka bumut kamentoi jing lo Kristen na kata daw ngidon kam ban yit benia ngidon kam ban pai ban pule na tin jung blai ban pan bor no blai bon yelam lenti ngi un tin lenti ngi baru ai bu men sim jung blai tin lenti ngi kan mentoi yu ngin long Kristen habang imla ben snotho yak babaha badi babakla te hang ne ngan penkut no ngan saya peteng biang hagawai ga video te khubli chubun ni phigi ba snap bat ngai scam bakan long jing mentoi lada ni pensya skor wat pai wat yet ya ga jing bakla ya ga jing duna jong tau bo ai happy ya ga khubor ba ha andre to sim ya ga ta ka khubor pen chong nong rim namar ka ei ga ba phinle ka ei ga ba pisngap ka ei ba sim ya ga ba dei ka dei ga jing men toy jong phi om ga jing men toy jong no jong no te tangkum ne hi ngi skindu pat bat phi khuble sibon